Para ribeet nga ay kublay pi baro. Menta kasngi kadai ka man kibat ka baningkong jong kasnem arajar arpusan. Le se pila yoi ka eire ka ka baper hakani ka kinti. Bun sen ya ka man kibat la juan lam sepi hakasngi ublay ka bakadu jong ubnai. Henrei menta ka kinti ngia kendu sita yau haswa hakasngi ublay ka balai hakajaka ka basaw. Kalong kumne namar bahakata yau banwan hakasngi ublay ngin raki kasngi yo republik. Nga ay kublay nadu ka doonot ya baro ki para nongsong snong haswa ka jing raki ya kasngi yo republik. Paralok ka jing raki ya kasngi yo republik menta kasnem kalong sisya ka bakrepang. Kadai kalingku snem banyo pusan jong ka jing yo republik ke India. Menta kasnem ngi raki ya ka hinyo pusan snem jong ka jing pentray kam ya ka riti sensyari jongi. Nga penpau ke jing burom ya baro ki riu krau jong ka Constituent Assembly ki bala ai hangi ya ka riti sensyari ka bakerpang. Haki jing esong dorbar ka Constituent Assembly kila don ki jing etai halor ki babun kiman. Kini ki jing etai ki rukom perkhat jong ki dukot bat ki sur jong ki kidei ki jing yo pateng bakordor jongi. Haka man ki bat bementa kasngi nga temu banya sambat pi ya ki sur balakren sisya de ki katu katne ki nongelam bakrau. Paralok haba ka Constituent Assembly kelas dang ya kam jongka u Baba Saheb Ambedkar ula kren ya kamat bokongsan halor ke jinge treilang. Ke jingkren jong u kalong ha ketin English ngan pensengap api ya katu katne ke jingkren jong u. So far as the ultimate goal is concerned, I think none of us need have any apprehensions. None of us need have any doubt. But my fear, which I must express clearly, is this. Our difficulty, as I said, is not about the ultimate future. Our difficulty is how to make the heterogeneous mess that we have today take a decision in common and march in a cooperative way on that road which is bound to lead us to unity. Our difficulty is not with regard to the ultimate. Our difficulty is with regard to the beginning. Paralok, u Baba Saheb ula ban halor ke jingkongsan jong ke jingeteli bar ke jingehap jingmut hapo ke Constituent Assembly. Da kabak kentu ya baro ban ya treilang na kebenta ke jingbaha. Minta ngarnya sam saya kawai ke audio clip na ka Constituent Assembly. Kani kadai ke jingkren u Dr. Rajendra Prasad u bala peniat ya ki jingyesong dorbar haka Assembly. Tungin ya sengap iki kentien u Dr. Rajendra Prasad. हमारा इतिहास बताता है और हमारी संस्कृति सिखाती है कि हम शांति प्रिय हैं और रहें. हमारा साम्राज्य, हमारी फतेह दूसरे तरह की रही है. हमने दूसरों को जंजीरों से, चाहे वो लोहे की हो या सोने की, कभी नहीं बांधने की कोशिश की. हमने दूसरों को अपने साथ लोहे के जंजीर से भी ज्यादा मजबूत मगर सुंदर और सुखद रेशम के धागे से बांध रखा है. और वो बंधन धर्म का है, संस्कृति का है, ज्ञान का है. हम अब भी उसी रास्ते पर चलते रहेंगे और हमारी एक ही इच्छा और अभिलाषा है. वो अभिलाषा ये है कि हम संसार में सुख और शांति कायम करने में मदद पहुंचा सकें और संसार के हाथों में सत्य और अहिंसा वो अचूक हथियार दे सकें जिसने हमें आज आजादी तक पहुंचाया है. हमारी जिंदगी और संस्कृति में कुछ ऐसा है जिसने हमें समय के थपेड़ों के बावजूद जिंदा रहने की शक्ति दी है. अगर हम अपने आदर्शों को सामने रखे रहेंगे तो हम संसार की बड़ी सेवा कर पाएंगे. Paralok, u Dr. Rajendra Prasad ulakren sepang ke jing IT lot kari na kebenta kalong bahaman bahaki beliau. Minta ngan pensengawa pi ya kasur u Dr. Syama Prasad Mukherjee. Ulakren sepang kamat bekongsan bah jong ka Maria Ringkat ha ke jingyo yaki kabu. U Dr. Syama Prasad Mukherjee ula ong. I hope, sir, that we shall go ahead with our work in spite of all difficulties and thereby help to create that great India, which will be the motherland of not this community or that, not this class of it, but of every person, man, woman and child
inhabiting in this great land, irrespective of race, caste, creed, or community. Everyone should have an equal opportunity so that he or she can develop himself and herself according to the best talent and serve the great common motherland of the earth. Paralog nganget bapilay ngotenat ban sngap ikitu ki audio clip blakren shisha haki jingyatai haka constituent assembly. Kum kinong song sunong hakani kari ngidei ban yok mensim na kini ki rukom perkat ban trei na kebenta ban teya kari ka ban pensko sarong kinong tau jong kariti sensyari. Paralog Shisngi shua ka sngi yo Republic haka arpsan terik ukla lingkot ngi rake ya ka National Voters Day. Kane ka sngi kadai ka bokongsan namar kadai ka sngi blathaw ya ka Election Commission ka India. Kinong thaw jong ka riti sensyari jongi kila bo akhmat ya ka Election Commission bat ka jingesim benta ki brieu haka sensyar pajba. Habala penlong ya ki election beningkong haka senam siajar kendai spa sanpuway sanpuar. Don kiblas ngau artatien la ka sensyar pajba hakari kan kiu ne em. Henrei ka sensyar pajba jongi kalau wenglut yakini ki jinx ngau artatien. Barok ngitip baka India kadai ka kemir jong ka sensyar pajba. Haki paus nam belalek ka sensyar pajba jongi kala nang klan bat yok bor. Ngapin pau ka jinx ngau ngo ya ka Election Commission bakala wanra ikilat ka juk beminta bat kala penklan ya kerukom tebut kat banang yat kipor. Ka commission kala penkubor iki brieu tak ba pendon kami ki kor kibor kejuk beminta. Nga ai kublay ya ka Election Commission na ka benta ka jing IT lut jongka ban penlong ya ka election ka ba yat bet yat renti. Nga kintu ya barok kinong song sunong ban pendon kam ya ka hok ban tebut bat ban yami bun ngut ban ya don benta haka kam sensyar pajba bat ban trei banang penklanya ka. Para riba ka mahakum ha prayak raj kelas dang. Kadon ka jingya lumlang ki brieu. Ka jingya teli bamla ban mudur. Bat ka marya ringkat. Bat ka jingya long kum si para. Ka kump ka bamenta ka senem. Ka saki ya ka jingya wanlang na ki benta baper. Kani kadai ka jing rakhe ya ka jingya teli hapadeng ki jingya per. Namar ba ki brieu na barok ki kendong ka India. Bat ka perthei kia lumlang hasanggam. Kani kerukom bala judon nadu hendai bala rak syakamat syaki hajar senem kalat nyak jing penyaper ni jingken kerdan. Ki brieu bana syathe na mingi na sepngi bat na syatai ke India kia wanlang haka kump. Ka penyateli ki beduk bat barius pa. Barok ki ngam haka sanggam kia sam ya kabam haki jing ya bam lang. Bat kia don benta haki jing ai jing terwa. Nakata kadaw, ka kump kadai ka maha kump jong ka jing eteli. Ka kump, ka hikai ru yangi, ba kumno ki rukom bangi judon, ki te lang e kari barok kawai da uwei uksai. Naka pang syatay, syadu syati, ka rukom baburom, ya ka jinget ka yasiriyam. Kumba ya ka kump la penlong ha prayak raj, Ujjain, Nashik, bat Haridwar, haka pang syati ka India, ya ki jingle kemen kum ka Puskaram la rakhi haki road kawa Godavari, Krishna, Narmada bat Kaveri. Kini ki jingle kemen baro ar, kidon ke jingye day bat kiwa bakentang jongi, bat ke jingmut bakidon hakalariti. Hakajuk kerukom bun ki temple nado ka Kumbakonam, syado ka Tiru ka Dayur, na kuda vasal sya Tiru Cerai, kidon ya kirukom bayadai bat ka kump. Kini ki dostur bat ki jing rakhe ki penken mau yangi ki jingedei hakalariti ki bate lang yakari. Paralog menta ka kenti lekse pila yoi ya ki jingesem benta bakrau ki samla hakakump. Kalong ru ka besisha bahaba ki pateng badang samla ki aso bat kari da ka jing ngau sarong ki tenrai jongka kilong klan chusu bat haba lek kumta kalawai bapernai kalong kebatikna. Menta ka kenti ngi sakhi ki dak jat jong ka jing terekam ke internet hakarukom bakrau. Ka jing paunam ka kump haka perthei kadai ka jing ngosarong ya baro kinong India. Paralog dang kato ka nisngi menta ya ka Ganga Sagar Mela la penlong West Bengal haka jing rakhe ya ka Makar Sankranti.
Daki milian ngut ki reunget na keleng ke pertai kilangam ya ke jingam bakerpang hakani ke mela. Ka kump, ka pushkaram, bat ka ganga sagar mela. Kini ki jinglek kemen, kidei ki jingrake, ki bakentiwe ki jingye kendu, haka emlang salang. Ka jinglek bha, bat ka jingye teli. Ki pinyaso iki brio ke India, sakarukom ke India, bat kumba ka jingtho ka banjur, ya ki sautli ki thong jong ka jingim, dharma, artha, kama, bat moksha, ki jinglek men, bat ki dustur jongi, ki penklanya manla ki benta, ka bakenja mensiem, ka emlang salang, ka lariti, bat kayok ka kon. Paralok, menta ubna yi rakhe, ya ka lingku snem beningkong, jong ka prana pratistha uram lala, haka Paush Shukla Dwadashi. Minta ka snem ka Paush Shukla Dwadashi kahap haka khatway tarik ukla lingkon. Haka ni kasengi teki milian ngut kiriu nget kila let jingo ya ka Ayodhya, kila yo iu ram lala, bat kila yo peliang ya ki jingker ku jong u. Ka prana pratistha Dwadashi ka deiru kasengi jong ka jing penlong biang ya ki jing sngotu ya ka lariti ke India. Namar kata ka Paush Shukla Dwadashi hakaway kaliang kalong kasengi jong ka pratistha kata ka jing burom bat ka jing pendan burom. Habang ibiteng ban ya hakalenti jong ki kampen roy ngideiru ban penne yala ka jing yo pateng da ka bayo mensiem naka habang iya seprang. Para ribeet hakabat sedang jong ka senem arhajar arpusan ka India kalamat iki jing job ki babun hakikam hau-hau. Minta ngas ngosarong banyatu api baka kam startup na Bengaluru bayadei bat ki kam hau-hau ke India ka Pixel kalapha da ka jingjob ya u private satellite constellation beningkong ka India u Firefly. Uni u satellite constellation udai ubadon ya ka resolution ka bahetam ha ka perthai u hyper spectral satellite constellation. Kani ka jingjob kalabo ya ka India tang haka benta bah hakmat hakikam hau-hau, henrei ka deiru ka senjam ka bakongsan jong ka Atma Nirbhar Bharat, lani ka India basanya halade. Kani ka jingjob ka dei ka dak jong ka bor bat jinglap themai bakam klan jong ka kam hau-hau. Nga ai kublay nado ka donut ya ka kinhun Pixel ka ISRO bat ka InSpace na ka benta ka ri barok kaway hakabayadei bat kani ka jingjob. Paralok dang katu kanis ngi menta ki start science jongi kila yo jingjob hakakam hau-hau. Kila penlong ya ka space docking ni ka jing pinyaso ha hau-hau ya ki satellite. Habala pinyaso ya artli ki spacecraft ha hau-hau la tip ya ka kum ka space docking. Kani karukom kalong ka bakongsan na kabenta ban pa ya ki jingdon kam si ki space station bat ki don benta ha ki crew mission. Ka India menta kalalong kari ka basaw banyo ya kani ka jingjob. Paralok ki start science jongi ki trei ban thung jingthung ha hau-hau bat ban pinim ya ki. Nakabenta kani ki start science ka ISRO kila jet ya ki sembay lobya. Kini ki sembay ya ki balapha akalay poterik unok pra kila sedang ban khilung ha hau-hau. Kani kadai ka experiment ba ay mensiem kabala ban play ya kalat ban thungi ki jhur ha hau-hau hakipor ban wan. Kapin i kumno ki start science jongi ki trei da ka jingyo i jingai bat ki weng ya ki put baka. Paralok ngakwa ban ya sambat pi saya ka wei ka jing trei kam ba ay mensiem. Ka XSTEM Center ha IIT Madras ka trei ban pinyo i ki kor ki bor batmai ban shina jing shina ha hau-hau. Kani ka center ka penlong ya ka wat benya halor ki rukom kum ki jingtei 3D basu print ki metal foam bat ki optical fiber ha hau-hau. Kani ka center ka snaru i ki rukom treikam batmai kum ka jingshina ya ki jingtei dobilat klem da pendon kam ya ka Ka wat benya ha ka XSTEM kan penklan ya ka Gaganyaan mission ka India bat ki space station ban sami hakipor ban wan. Syu kan play ki linti batmai na ka benta ki kor ki bor ka juk bementa ban shina jing shina. Paralok kini ki jingjob baro kidei ka jing pensisha ba kumno ki start science bat ki nonglap ya kini ki AKA ha India ki wanra ya ki jubab na ka benta ki jing hakalaway.
minta kari jongi kala ya chakmat hakikor kibor ba yadei bat ka hau-hau. Nga ai kublay na kabenta kari barok kaway ya ki start science ki nonglap bat ki nong terekam lajong badang samla ke India. Parari ba iet le se pila yo i ki dur babun sapang ke jingedei paralok ki briu bat ki merat bat pila yo sngau iki kana sapang ke jinglong yai ne ki merat. Laki dei ki merat bari heyeng ne ki merat klau ka jingedei bajan baki don bat ki briu kala penlengo yangi. Ki merat kimla ban kren henrei ki briu kila ban sngau tu ye ki jing sngau bat ki jing pen pau jongki. Ki merat ru ki sngau tu ya ke jing iet bat ki le ai kala. Nga kwa banya tu ya kawai ka nuksa na Asam. Kadon ke jaka ka bakot ka naugau, ka badeiru ke jaka balaka yu riu krau, usrimanta sangkara deva. Kadai ke jaka ka ba itanat, bat kadon bun bah ki hati haka. Hakani katan, kila don bun ki jingja ba ki kenhun ki hati, ki jupen julor ki jingtung, bat wanra jing ya ki nongrap. Kani kala pentut iki briu, hakumba chispa teli ki sinong ba marjan. Henrei ki briu kila sngautu ya ka jing ki hati. Ki tip baki hati ki lek chiki jakarep jongki ban wat bam. Kumta ki nong song sinong kila rai ban wat lat ban weng ya ki jing La thau ya kawai ka kenhun balakot ka hati bandhu. Da kani ka jing start bakraw, kani ka kenhun kala siem ya ka lat baper, da ka batung yu plang napia, hakumba praspa bigha ka jaka balasui syara. Ki hati ki sngotenat yu ni uplang, bat da kani ki hati kimdatur tanchu sa ki jaka rep. Kani kala wanra jing sngo hiar mensiem, haki hajar ngut ki nong rep, bat ya kani ka jingle jongki la burom da ki hati. Paralok ka lariti jongi ka hika yengi bania emsuk bat kimrat bat kisim badon hasaudong jongi. Kadai ka jingkemen bakraw yengi baro bahaki arbanai belalej ya artli ki jaka bapene iki klane ki Tiger Reserve labu shushu hakari. Kawai kadai ka guru Ghasidas Tamor Pingla Tiger Reserve ha Chhattisgarh bat kawai pat kadai ka Ratan Pani Tiger Reserve ha Madhya Pradesh. Parari beet Uswami Vivekananda ula ong ba ubriu badon jingshit rehem yala ki jingmud udai ban poi syakathong ban penlong ya kanu ke jingmud ka bajob ka jingshit rehem bat jing IT jongi kidei ki bakong san bha tangda ka jing IT lut bat ka jingshit rehem ban lap thamai ki AKA ban le hakurukom bakring baka lenti sa ka jingjob kawan dang kato ka nisngi menta haka jingrake ka lingkhu snem sngika Swami Vivekananda ngalaya don benta haka Viksit Bharat Young Leaders Dialogue. Ngala penlut por baro sisngi bat kisamla na ki benta baper kari. Kisamla kila penpau yala ki jingmut hakikam startup kalariti ki longkme kisamla kentai bat chenrang bat ki jingtei jingshna. Kane kadai ke AKA kabansa kenmau yanga. Paralok dang kato ka nisngi menta ngilarake ya kalingku snem bakendai jong ka startup India. Haki kendai snem balalek palat ya siteng na kikam startup hakari kiwan na kinongba tier 2 bat tier 3. Habayo sngau ya kani ki donut jong manla kinong India ki dap da ka jingkmen namar baka pini baka rukom treikam startup kam sakut tang hikinongba bahe. Pinsngau lengo bantip bapalat na siteng ki kam startup hakinongba baret kidei ki belayalam da ki kun kentai. Habang iyo sngau bakinongba kum ka Ambala, Hisar, Kangra, Chengalpattu, Bilaspur, Gwalior, bat Washim kila kela ki slem jong ki kam startup ki dono jongi ki dap da ka jingkmen. Haka jela kum ha Nagaland kaladon palat ars paksa ke jingkiu haki jing register ya ki kam startup haka snem balalej. Ki kam kum ki jinglum nyot ka non-renewable energy, ka biotechnology, bat ka logistics, kidei ki babun bha ki kam startup. Kini kidei ki benta bam judon menshua. Henrei ki paralok samla jongi ki perkhat chalendet kani bat nakatakadaw ki yo ya ka jingjob. Paralok si posnem menshua habadon baong bakirung sa kakam startup ki juyo asngaw ki jingkren artatin. Don ki bakli
ke mo kita ka startup don pat ki baong an ammi AA na kani henrei mentapat pej ya ke jingkla ka bakraw ka belaja tang hapo ka siposnem pentikna ba pishim jing mentoy na ki kabu bethamai ba mi ha India lada pidon ke jinget halade ka jing angnut jongpi kan salong kam para ribe ki kam balale da ke jing tmu babha bat ke jinglen lade ki poi ki jaka ba kendong tam kaman ki bat jongi ka aya ke rensan na ke benta kum kini ki khana hakari bayar jongi lada don bale ki kam babha ha ki jaka ba kendong haba ki bu ki kamram hakmat kani kadai ke rensan babiang tam ban pin yakum kita ki kam ha Arunachal Pradesh udipak nabam ula pin yak nuksa jong ke jingsha kri ki wei ula penyat yak living home ha ka bala sumar ki badon jingstom ha ka bor perkhat ki baduna dekhotmet bat ki bala temen hangni yak ki breu bala kerni ha drugs la sumar klem kanu ke jingyarap banabar udipak ula sedang yak kam ban kershan ki beduk ki long yeng basakta hakikam ya umsnam bat ki breu bom don yeng don sem menta ka jing sakri jong u kala kelalong sakaseng bat ulayo ya bun ki khusnam halaksa dwip ka ke hidumbi ka batrei kum ka nurse hadaulenong ka varati kelalong ka nuksa ba aimen sim pin sngolengo ban tip bakala songthat nya ka kam sorkar khat prasnem menchwa henrei hadu menta ka beteng ban sakri ya ki breu da ka jo ka jing snolem bat ke jing kumbalale hakipor balale hakajo karukom ki jing trei u KG Muhammad na lakshot wip kidei ki ba aimen sim lingba ka jing trei stom jong u ula penklan yik jing thau ba em badon hapo haka daulen nong minikoi ban pensengo tho pajba chapang maryang ula tho bun kli ki jing rawai ula yo ka khusnam best folk song award na ka lakshot wip sahitya kala academy hadin bulo songthaj ubeteng ban yatrei bat ka museum hakata kathan paralok kani kadai sakawai ka khubor na Andaman bat Nicobar Islands dangshen ka umpenyang virgin coconut oil na ka Nicobar district kalayo ya ka jing itu GI tag hadien belayo ya kani ka GI tag las dang ya ka jing trei kam batmai ki kentei ki yadon benta ha ka jing shna ya ka umpenyang virgin coconut oil bat ki trei ha ki self help group bat la ai jing hikai yaki kumno ban penya yau bat ban china da ka umpenyang badon laka kerteng bat kanam kani kadai ka senjam ba kongsan ban pinkup bori ki riulum bat ki tribal hakaliang kayo ka kon ngas ngos kem ba hakipor ban wan ka virgin coconut oil na Nicobar kan yat hakaleng ka perthei bat ka jingno senyang bakraw sa kani ka jingjob kan wan na ki self help group ka Andaman bat Nicobar balayalam na ki kentei para riba mudur ya kani udai ubnai kelalingkot ha Kolkata katma ba baar ka dangjur bha bat kadon ke jingbitar persya iki pareng ha India ya ka nongba la pahara bha de ki pulit haman la ki kendong ha pedeng jong ka Kolkata ha saudong ka wei ka yeng ka jingdon ki pulit ka khamjur su ha pedeng jong kini ki ei ubriu bapong de ka kuot rong brown ka bajrong ubapong patlun bat ka tupia rongyong umi na ka yeng ha kapor min miet unya ya ka kali uya lingba bun ki jaka bala perking bha ya ka jingpa hara bat upoy ha ka station rail ha Gomo ka badon ha Jharkhand nangta ukio ha ka rail bat lek jinglek ka linti jong u ka yalam ya u lingba ka Afghanistan bat upoy se Europe ule kumni namar ka jingsenchar ki pareng para ribe kani ka khana kala ban sngau kum ka jingja ha ka film pila ban sngau lingo ubriu ba kumno ba pin kum katei ka jingsilur ha ka jingsisha uni ubriu udai uriu kraw ka India u Netaji Subhash Chandra Bose ha ka arpulai terik ukla lingkot ha ka lingkhu snem sngi kha jong u minta ngi rakhi ya ka parakram divas ne ka sngi jong ka jingsilur kani ka khana jong ka jingsilur jong u ka pin ya ka jingsilur badon ha u la katu ka nesne menta ngalalet jingo ya ka yeng bu lalat pet bat ukam start ma u bani ki pareng ka kali jong u ka don hangta kata ka jingshem kalong ka bekerpang yanga u Subhash Chandra Bose ulalong ubayo i jingai ka jingslur kadai ka badon hapo jong u om tang kata ulong ru unong peniat kam batbet
Hakarta ba arpunyau ulalong Chief Executive Engineer ke Calcutta Corporation bat hadian ulalong Mayor. Kum unong peniat kam ulakmi iki bebun ki kam kentup ya ke jingseng iki skul nang kebenta ki kena ban pinbiang dut iki kena beduk bat ki kam baydei bat ke jingkut. Yakini lakin mau haduk menta. Netaji Subhash uladon ke jingedei bajan bat ke radio. Ula seng ya ke Azad Hind Radio kabaki briu ki juab ban yok sengam. Ki jingkren jong ki aibor betemai ha ke jingye kun persya ya ke jingsenchar ki nongwei. Ya ki kubor la ayah ka Azad Hind Radio ha ka ketin English, Hindi, Tamil, Bengali, Marathi, Punjabi, Pashto bat Urdu. Nga pinpau ke jing burom yu Netaji Subhash Chandra Bose. Nga kentui ki samla kari ban pule syuk-syuk syapang jong bat ban yok mensiem na ke jing im jong Para ribeet kani ke program Man Ki Baat ka penyeso yanga bat ki jing lang hakari bat pi baro bat kumju bat kemon ki brio. Man ubnai ngayo e sibun ki jing ai jing mut bat ki rukom perkat napi. Bat man kapor bangayo e kini ka jinget jonga ka jingkut jingmut ke India ban nangkiu saprang ka nang klan. Nga kentu ye pi baro ban beteng ban tresh to makikam jong pi ban pinlong ya ke India ka babhatam. Ngan pinkut no ya ka Man Ki Baat baminta kasngi. Hau benai banwan ngisai kendu biang deki kana batemai jong ka jingjob bat ka jingkut jingmut ka India. Kublai Shibun.